te kublai shiboni phi ki parlok bai no te hakani ka por parlok bai ni man ban pensyai je phi man ya phlu jing mut ba phi khnit kan sa je phang ki e boro ki bangala yo sngo ba ki kubor ha ki ni kisni ngawan man mi hang ni haran san na ka wai ka jingkran jong wai uba ya ka ba uta uba ngam tip ude na ngala ban song thu tang kom kran jong u thai ude na nat teng constituency ya ka ba ukran parshi kum ne ba pat ba ani thui phi une uba uong ba uba arden ubju samskim haka constituency la de kublai shibun bat ki MLA hi ba la da pisngau tho kim dei tang kinong samskim ki dei kinong shna an ngan ong tang katta bat sakawai hangne hapok Meghalaya jongi don kan nungut ki MP ma naka shillong sit kan nungut ki MP udan tang wei Henry ki pat ba la da lejelap election la da Henry kidon ki bru ma ndai ki pat ba kidon ki bru ki bada lejelap election hana ki hana ni you want stenti kum tang ta de lejelap shetu ki on ta ki jing mo de yo gane phim so tho tang ya kataru tekan chu ai phila da phim so tho shumi be chakmat ban kali ya ka ba phim so tho phim jude ban kan akstap de haba phim tip ya ka ru tekan chu ai phi ko ba be halor ka parshi ka ba phikren ka ba phi ong la da yo lok ma shu et klem sajan mentoy ayu kadai kata ka jing ong jong phi kum tanga kubur ya kata kadai kata henry ngan ong phi pat ba kum ni lada ukhon jong phi un lej pule doktor lada un ndau la pas doktor un sumar tang ya ka ying jong phi don jing phoida ayu kan ba lada ukhon jong phi ulet pule kum uloyar henry unia sait tang na ka ying jong phi phindon jing phoida ayu hi udan kami banyarat yaki breu jong kajala lada udah doktor ni lada udah ayu Henry kat utali nong mi khmat ubaya sat an pitharai un supet na baitang ya ka konstitusi la jong habai tang ya ka lapangap ka badan halendet yeng jong phir phimla bani i shi shang kram phile jo i man chui phi nai mi shakmat ni hang ne man ta ka ni ka jala ba e jongi ka don tang ka jingkulo mar sudah lada phimdan ka khmat pe ya po mobile lada umado ula penkup ya ketin kiput ki plang jong bat menta kala pau shai lada yangi upat ba ukhen kum kiput ki plang ya kinong lapangap lilei ula khen sanan itu ithap ban ya klem ko uang sanan ki shong hing lada ong manga ma phi shong haying lawan penyap ubru dang step Henry kren hi sai pan kelet rut ki bru bar khoi Henry kata ka ketin ka baba lada philong kumuta unong mi khma lada phimnang watang man pensyai ban pensngo supai ba ya ka bas ngotanat ka babharu nai kren shong no phila shukran be da ka balap la da ka balam ler ngasngo samr khe ba ya ka tu ka wai ga jingkren jong u ko bong hana ka jingkren jong tu madu angleng ga bu ong hana ba utu u doktor nong lat un lit kren sikenta wadu modiru umpat yo ban kren sikenta wadu kan hiru rahul kan hiru umpat yo ban kren sikenta utau unang lat yo balatip lapa ku menang lat ada itu nang dei ro ong haoj yo balatip lapa ku menang lat tengam tip ngamla ban ai jing khen lu kren ne em tang siteng minit ro wat hapo jela Meghalaya na ka banta ka mang tangka jong ka jela Meghalaya ro keren tang 10 minit de we bru balas lem tam pitharai ka chetheli lei ka bala bu por de we phinyo ban keren kata nai keren pen bit ai ru em nai keren penbit ru em ko madu phila dai wei na ki angleng banelap election namar kumu madu lada ulet lele kum sethe un surat kut tang ga bara sentiu kut tang ba un ra sentiu bat ba un shendur ban pen i ba ulet di sha shi jongki kata hi ga diga chik sha onoi phi wat bisha li ki ru ha ka ba ka sarkar jong phi ko ba kala dep ngila dep ban yi upat ba un bisha ngangam wat nget yang aru pat ba shus ngap Henry wat nget bishari ma phi dala de dala ka jong ka khmat hang ni ha jala jongi ka ek badon kam tam kata ka di ka jing shong sup ka jing shong shang phi tharai lada wan ka jing lada wan ka thma hang ni ha jala Meghalaya jongi ka nap teng ka ba ule bhau MLA jongi kin laj im tharai phin nom laj im ka ni bro ka ban kong ka di ba phim so tho ya ka jing long shi men shi para haying hasem lada shem janjar utu la yimi tang tu lada shem janjar tang tu mi tang utu lada kidon kirang ba ki bami syakman banya sait lem na ka banta celah handai bon bet ki bami tang banya sait bet na ka pla la de banya da ya la ka jong ka pla
kalong ka ba do kata-kata te ngasu ong ipi tang kata bakani ka sarkar le naik mi lenti te ngasosun gitu ki samlama ki badon sap wat mi lenti ki erot na ka sarkar na marka sarkar kam don sap ban PJP kumba kam don sap yala de kam don sap ru ban PJP ngan oi pi la da shaki we ki jelaya ki norway ki no aklim dong shna ki ba trimban shna ki pa bon ha ki sap ma hani jelami khala ki kentiu hani jela jongi kentiu ra namar balai namar kim don sap ki emle jongi ro ya ki badan ka sabam ra kumbara kam long kumbara JCB machine kum to hani la da pim dan ya ka sabam leno ki borok ki sap ki jong pi ngan shu ai pi ka issue themator but ka issue border khapot ka de ka way na ka issue ka ba shak he bhaban ya kring election henry ngan ong ye pi ba pintre da ka jing start ro ko sarkar be phim dan jing start ba pintre da ka bud phide ka sarkar ka banu na bud phide ka sarkar tang ban bam sap way ba pada phide tang sarkar ban be na ye pi da ka ekala pintre ha ba phim dan ya ka sap kar dan phim dan jing nan jing start sing phang phim dan ka bud ka bor phim dan da ka ndala siap lelai sa ka ba sabam long laklet na te laklet na kini ki barok shu ya pat hima pi pat ma ngam dan kam ban pensyai ki jing yu barok khoj la da bakla o baruspa ki ong hana baki dai baki mi pateng nang tu nang ne ba pensyai kita la da bakla o baduk pade tang ya ke distrik konsil pi ya da barok shirta barok jing im ban pensyai ban pensit ban pensyat la dai kat ke jing le ka sarkar kan ni ya duk saulut barok pi tharai ba ngade ngam ore kanu sarkar ngam don kam ya kata ka sarkar ban kentiu yang namar na ka cinglong nyong de dukan sia jonga kam la ban kentiu yang show nong tri office kan oye pi tangkat na ngakwa betang ya kinu ginong mikmat ki bala ban ya dalem ki bala ban ya saitlem na ka banta ka ribet ka jai ban riwa ka cing suk sengan batang kum tahi kublai shibun kublai si jan bye bye